Ka Heneutrap Integrated Territorial Organization, ka persya ahlor ka jingtmu jong ka sarkar jela, banbu ya ki jakai khalai, ni ka kasino, hakaput ka jela Meghalaya berasam Haribhoi District. Kaseng, hakasing ding kalapha da ka dorkas, cau menteri rangba ka jela ukarat ke sangma, ban persya halor karai banbu ya ki jakai khalai, ni ka kasino, Haribhoi District kaput ber ka jela Asam, bagentup hakana para berjorabat. Ubak dan bok dekar bakran syakinang tok kubor ulong bagajing don jong kijakai khalai kan pensniu bat kanang penkaroi syusyu ya gijing sniu hapo ka jela kaseng kadawa ya ka sarkar ban pendamno ya ketekarai hapo ka sitayo balada kam sngap kaseng ka sapanlong da kajing yai pajba Mentah kasing ni kaseng hitung ni lau panbu ya kani ka dorkas syaku menteri rangba jong ka jela Meghalaya halor bangi persya banbu ya ki kasino hapo Haribhoi District ke bahajor bat khanapara katkum ketuka Meghalaya Regulation Gambling Act harpo arpoi kajing persya ke kajongi kadai buwang ban pen legalize no ya ki kam khalai hapo ke jela kajongi kaba ngindel apek katkum ketuka anjung ketuka bal ade ka gazet harpo arpoi ni lap ba wat ya ka archery ru hakawai kaleng nan najrong ki ong bayi katir nan ketika set tim set khnam kinum penthop hatu ka an handai ndal apoi shapo nilap ka archery komot ka kala dai pika set khnam taka bos mu phalla hadu menta kumno bangi hadu menta ye ka set tim ni khen bet ba ka de ka sport ka traditional game jongi tingim pediang hi bat minum sha dalai lai ya kum kini ki kasino ki panwan hapo jela ko jongi bat hapo ka gazet claim dimension banong ban sna tang hapo khanapara jorbat bat sikibota sigwai la ai license kila abi ban sna hakano kono let's say hangne ka paushai ba kum bese tong ba sela ku chief minister jing nang shatang ban kan pareng handre ka anyu danang bhaban pule bati sikhan ka hapo ka notification ka kran kumai pule kumai te kumbangi tep hi ka jela jungi ka bon ki rungai kristan bangim ju entertain bat ngim sha hiru ba ngin ngop ki kam khalai bat ki kam sne ki wat bon ni kilong kme kilong kpa ki ba hadu mentang ni dang ya khon ban jele persya kumi ka kiat ku drok ten dalawan ka khalai le ka ba ma tam hab banda bat jeng bat sem bat ya ka tengaru kumbalong hapo sipo jela ki kidang hab benda te ngi kum ka seng balang ku ba pe ek em lang salam jong ka jet mendri ninum pedang satya kumi kini kam khalai ki panwan hapo ke jela ko jongi bat hagan ni ngil ai ka dorkas ka bakliat ba katkum ka to notification ru ngil ai ba umut ban konthop ru ya bar khot ki kam khalai ka bomut kum ka gaming parlor ru ka ba ki khana ki sa ya la kai melan ya ka to ru mut ban konthop no ta ka bomut ki khana ki ba don ki ba menta ka por ka ba hiran ka kam ka jam te lada kumi ki to ru haban pengat hakatak te syai ai kalawai ngingin belah susana kata ka wai ka ba ngingi ka ba dai ban yakran ban penduk pendam ban penteri kami kan ka an hapo ke jela ko jmi am na kan ka ni kram yo ikun ni subut ka dorkas ba hakani ka dorkas ni la kran syai ba hadian rinyo sngi nada kimle ngingin khot ka mas public rally in khot lang ya ki archery ya ki Christian forum ki reunion ki longkme ki bal kino porok kenhon ki ba persya ya kam sneo hapo ke jela jungi bangin mi mandan bangin persya ya ki kam sneo hapo ke jela jungi